Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Green Tech Foundation ka balong ka way na kikunhon Traymon Sungobha ban pek ya ka khoj ka suba bat ban penne pensa ka may mariang da ka jinge trailang bat ki borsan shar jong ka East Casales District nang ta de ka office jong ka Shillong Municipal Board lembat ki way de kikunhon ha ka arfu khandai tarek unail ber arjar arfuway kilapun khoj ya ki saudong saukun jong ka Madan Golf Links ka balong ka way na ki jaka shongkai pengat bapawnam tam hapo ka ne ka jela kum ka jaka jengok kai perthai Kajingto jong kipai ba man la kasngi ban le syangkai pengat syakani ke jaka kala pensniu dor hado kata-kata namar ba kipai ba kila bread pathari ki bilor plastik ki snap minmit ki plastic chips ki bilor biar bat wat ki bilor kiat ki waju sata ha ki kendong bat ki kenshrot jong kani kemadan habaya keren ba chairman jong Green Tech Foundation ulaya tu banakaliang jong ka Deputy Commissioner ka East Casales District shen kan sa penbena bayakani ke jaka kum ke jaka bala mana ban bread jabo daga babu ru ya ki adong bat ki jing mana ki ba perking khenang ban wanra biang ya ke jing kho jing suba jong kani ke jaka Ini ke program kadai kebala le lingba ka district administration hadin ka initiative ke jing chim khya jong EDC te kadai ka program kebala le lingba ka task force committee kaba umdei tang mangi hendrai ki involve nadu kini ki shnong ki pemarjan kum ka maulai moro ka pentorum kra ka shnong go fling but ki department ru kum ka SMB ka tourism department ka police department ru nomor kumba pitib ba kani ka go fling menta kila panhap ha kata ka no liter zone ka bumut ka police act ru kala trikam hangne ka NGT rule ru kala trikam hangne ka environment act ru kala trikam hangne bad ya kani ka solid waste management rule 2016 ru kila implement hangne ken te ingit skam baling ba initiative ka ba EDC la ashim omdei tang menta ka sngi hendrei nama kala donru ka action plan ya ka bakin penthmai biang ban monitor hak rukom ke badai nama tak ni go fling but dangam bakla kin sa donru ki volunteers ki bana kaleng ke SMB kin sa train ru kumba andreu nyongot ya ka ba kumno kin manage kin bu kita ki waste recovery center hangni namar phi ka go fling ka ni ke jaka ka balong kring bha ya kini ki tourist ila abang ka ni ka tourist destination hapo ka jela ka jongi te ngidon kam kin ban risto ban penek pensa ya ka jing itanat jong kani ka ka go fling hangne hapo East Casales District
te ka jingkerpat ka jongi ya ki pajba kalong ba hoi kam dei shu tang jingkerpat nga trai nang ni sakmat lei kin sadon ki an ki balong strict bha ya ki nong wan rong ki nong wan songkai hang ni bat la dangam bakla na du ka parking lot ru nga trai kin sa relocate no bat kin sabu syakte ki than jong kate ka marjan jong ka polo dangam bakla kate ka bandrung chane gofling te katahi ke jingkerpat na kaliang jongi ya baro ki pajba ki ba lada piwan songkai perlok si bahayeng hasem lane piwan ban pekai ban bamler pengat hakani ka jaka ngidon kam ban burom ya kane ka jaka nginum dei ban ya penlong ka jaka berat jabo ka jaka berat nyut namar kane lada ka gofling ngi pen itenat ngi pen ipu iping bat ngi ale ban le khoj kan numlong tang jing mentoi na benta ki pajba jong ka maulai mauro kan numlong tang jing mentoi na benta ki ka shnong gofling kan nomlong ngajing mentoi tang na menta ka thorum kha ang ni henrei kan long ka burom kan long ngajing mentoi ya baro ki pajba stakeholders jongka state hi bro ka wei te na kaliang ka Green Tech Foundation hi ngilawan bani simenta ha kani ka program kumba saupo san pungut ki volunteers te nginge scam ba kumba ngi ba kane ka jing penkhoj menta sngi shal le se kalong ka ba kalalong ka ba job le se but umpadon kita ki kata kajing penkhoj ka ba kumenta kasngi ba ngatrail da piyaj nadu na satay ru POE ki volunteers ru kili adon satay na giway organization na kiliang ki department concern te ngilay bun bha bat ngilay isha kata kajing kala te ngich khamba nang ni shakmat ki pajba ngin sngo bha bandai buram nginum penlong shu ba ya ka gofling kum kata kajaka berat nyut kajaka berat jabo kajaka lum jabo kan ba knang ba keburom jong kane ka namar ngi suthu ba kane ka gofling ka watslek katai ka hydri park bat kini giwai kilong kum kita ki ba kring ki ba pi tenat kum bang ong ye pi mene ya kinungwan kai na keleng ki nabar ka jalaru le se nabar ka riru te tangkatahi ka khubar ka banging kwa ban pha shi ki paj ba kalong ba nang ne sakmat kalong ba ngihap ban ya shim hi ka jingket khli kum ki paranong snong ladang iwan songkai ngiwan yang kai kini jaka bangilap ya kino ki ba penjabo ki ba berat jabo nginai dadon kam ban ap ya kita kiwei ban pentip kita kiwei ngin keran hi ngin bat hi ngin sim hi ki jingket khli hala ka jong ka kti kan bang num dei ban ailat ya ki breu bakin long bakin penlong ka jaka berat nyut ki jaka berat jabo ha kani ka jaka ka ba tanat